ba ngin im sngi ban pyrkhat sngi na ka bynta ka bit ka biang jong u paidbah nongshong shnong. Haba ka Voice of the People Party ka mih, ka mih ban shu pyrshah beit ïa kaei kaei baroh kumba la kynnoh da ka sorkar bad da ki seng kiba don hapoh ka sorkar. Ban ong ïa ngi ba ngi dei ka party kaba shu la mih tang ha surok. Ban ong ïa ngi ba ngi dei ka party kaba shu la mih tang ban pyrta. Ngi donkam ban pyrta. Namar ban pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah, ngim lah ban pynshai da ka lut 500. Ngim lah ban pynshai da ka lut 1000. Ngi hap ban pynshai da ki jingpynsngewthuh lyngba ki kyntien, ki nia, ki jutang, khnang ba ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah kan shai, kan khlaiñ, kan tip kumno ba nga dei ban jied, ka lynti kaba kumno nga dei ban jied. Ka bor pisa. Lada tang da ka bor pisa lah ban pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah, ngin ym mih pyrthei. Namar ngi ngim don pisa kum ka party. Hynrei ngi leit ngi pynshai ïa ki paidbah. Kane ka dei ka synshar ka khadar kaba U Blei u la buh. Kumba nga ong ïa phi, lada ka don ka synshar kaba khuid, kaba hok, kawei pa kawei ka shnong ha ka ri Khasi kan shong suk, kan ym don ka jingïashun hapdeng para marjan, kan ym don ka jingïaleh hapdeng kawei ka shnong bad kawei ka shnong, namar ka hok ka don hapdeng jong ki. Ngi kwah ban khlieh ïa kaba kum kata. U Khasi u ngeit ïa ka hok. Ka jingngeit ka jong u Khasi, u longshuwa manshuwa ïa ka hok, ka long kaba ngi ngim lah ban kot bor kum ki khun jong ka jaitbynriew kiba im ha kane ka juk kaba mynta. Ka jingngeit ka jong u kaba long beit tang shi kyntien halor ka hok, wei ba la kren, la kren. Mynta ym tang ka ktien ba la kren bun sien, sa da ka jingthoh hynrei ym pat skhem. Ka hok ka la jah lynti ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ka jaitbynriew. Ngi mih namar ka ban pynkhih im biang ïa ka hok kaba ngi sarong. Bad kum ki paid riewngeit Khristan ruh, U Blei uba ngi shakri, u kwah ïa kata ka synshar khadar ba kan long kaba hok. Namar kata u da maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel. Lyngba u Moses, lada ngi pule na ka Baibl ngin lap, lada phi pule na ka Exodus kaba 23 ka lynnong ka dkhot kaba 8, pule na ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 19. Ka shai kumba shai ka sngi kata ka jingbthah ka jong U Blei lyngba u nongïalap, u nongïathuhlypa jong u. U ong, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar, me wat ñiew shiliang khmat, me wat bam sap. Namar kaba bam sap ka pynmatlah noh ïa ka khmat jong kiba stad bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong kiba hok. Tang ïa ka hok bad ka hok men shakri. Ka dei ïa kata ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kiba ka Voice of the People Party ka ïaleh khmat. Ngim ïaleh khmat bad no bad no, hynrei ngi ïaleh khmat ban pynwandur ïa ka jaitbynriew sha ka lynti jong ka hok. Naduh ka synshar ka khadar, ba la ka don ka synshar ka khadar kaba hok, kan ym don ka jingïapher uba duk uba riewspah, uba don kyrdan uba ym don kyrdan, kan ym don kata ka caste system lane ka class system kumba don sha kiwei ki jaitbynriew. Kin ym mih hi ruh kita ki high level. Hynrei mynta ki mih ki high level. Phi la sngewthuh ko ki paidbah ba ïeit. Kane ka long ka thong bad kane ka long ka jingkwah ka jong ngi kum ka party ïa phi ki paidbah. Lada phi sngew shisha ba phi kwah ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party, kyrshan namar ba phi sngewthuh ïa ka nongrim. Bad nga ïai kyrshan kaba kane ka party ka dang neh ha ka nongrim. O, lah ban don kiba wad daw ïa u Bah Ardent, namar u Bah Ardent u dei, kumba la ong i Bah Strong mynne, u la kylla long ka dieng shaiñdoh. Tang namar ba nga ïeit ïa ka jaitbynriew, tang namar ba nga kren shaphang ka lynti kaba beit ban pynbha ïa ka jaitbynriew, nga la dei ban shah kynnoh 30 jait, 30 rukom. Nga la dei ban shah byrngem byrsit. Bad ka wan wat ka jingma ïa ka jingim ka jong nga. Hynrei kum u briew uba la rai kut ïa kane ka lynti ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, ngan ym kynran dien lada ka long kumno kumno ruh ha ka jingim ka jong nga. Ngan ïai ïaid ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, namar nga i ba dei tang kata kaba lah ban ai jingkyrmen ïa ki longdien mandien. Kam dei pat, ym don da kiwei ki lad ki lynti. Lada kan don da kawei ka lad kaba kham bha ban ïa kane kaba ngi ngi ïaid, ngan jynduh jied da kata ka lynti. Ngan pyrshang ban jied ïa kaba kham bha. Hynrei kam don da kawei pat ka lynti lait na ka synshar ka khadar kaba khuid. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata phim dei ban sngew ba phim don bynta ha ka synshar ka khadar. Em, phi don ïa ka bynta kaba khraw. Kato ka vote kaba phi leit ban thep, kato ka dei ka jingrai ka jong phi, ka lawei kaba kumno phi kwah. Phim lah ban ong ba nga thaw ban long ba duk em. Kam ju don kum kata. Phim lah ban ong ba nga thaw ban long kumne em, kam ju don kaba kum kata. Lada nga duk dei ma nga hi ba jied ban duk. Lada nga bieit dei ma nga hi ba jied ban bieit. Kam ju don kaba kum kata. Namar lada ngi ïakhun ïa ka ksah ïa ka jingim ka jong ngi, kan ym don jingduk kaba lah ban bat ïa ngi. Kan ym don jingbieit kaba lah ban shong ha ngi. Hynrei ngi wad ïa ki daw. Ngi wad ïa ki daw ba ngin pynsan ïa kata ka jingleh jong ngi kaba bakla. O namar ba duk te leh kumno, wat ai pisa. Te kumno ngan ym shim. Haba la shim pat te kumno ngan ym jied. Ngi pyrshang ban pynsan ïa kata ka jingjied ka jong ngi da kata ka jingsngewkhuid ha lade ba ngam kwah kein ban long u bym sngewnguh lane ngam kwah kein ban long ba khlem akor haba la ai pisa te dang thep te sngewpap. O nga te nga ong, kynmaw, haba phi jied ïa u MDC lane u MLA lane u MP namar ba phi ïoh pisa kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Bad wei ba phi la shah thied phin jem daw, phin jem rngiew. Kynmaw U Blei haba u thaw ïa u khun bynriew, u khun bynriew u dei u jingthaw ba kordor tam na ki jingthaw baroh kiba U Blei u thaw. Ym dei ba u la thaw, u da buh kyrdan ruh ïa u briew.